Haduk menta ompat don kibawan pan tiket MDC hasoyong ong ubak sensyar. Ubak amazing. Unnom pan tiket namar kasnong kahap syamau plang dingyay. Kat kum ki kubor haka kat nyutarik nailor. Wat la ukertong ke UDP na soyong ubak sensyar lang do ula job haduk lai hajar tam kebud. Ya ukertong ke NPP bak samlin malngiang haka eleksyon MLA badang syudam. Henry haduk menta ompat don benut. Wat tang uairu unong kitkam ban pen pau pertai yalade bakwa pan tiket na ka UDP ban yakun yaka election MDC na soyong nong spung constituency ka ban salong lasyam snem arajar arpusau haba persyang ban pen tikna yakane uba sensyar lengdo ubadai UMLA bamenta na kaseng UDP na soyong ulaong bahadu menta ompat don uairu ubakwa ban yakun yaka election MDC haba keli la uba amasing kurba uba kipajba kijus ngau tenat ha kapor baya lap eleksyon la un pan tiket neem uba sensyar uloong ba uba amasing uklem pan tiket namar kasnong jong u kaham hamau plang dingyay constituency ha ke eleksyon MDC uba sensyar ulayutu ba un satip ya ki bakwa pan tiket andalalum ya ke jingyalang ban pen bena baladon kam ban wat ya ki kertong na kabenta ke eleksyon MDC kat kum ki kubor balayo lum layatu balada omdon bapan tiket na ka eleksyon MDC kinong kersan kila ban penbor ya uba sensyar lengdo uba jukot i uba pum ba unhap ban yakun hi ya ka eleksyon haus nem arajar arpusau hadu menta ki bala pentikna ban yakun ya ka eleksyon MDC na soyong nong spung constituency kilong na ka NPP on yakun biang UMDC bamenta ba sherbor lang maulong na ka kongres la ban yakun biang uba S Osborn Kharjana na ka UDP bat WPP ibala pentikna ban penyang kertong tang ba kidang yawat kertong hadu menta habai keren bat uba mazing kurba ha kini kisngi ula penpau ba unnem yakun ya ka eleksyon MDC namar udai tang unong kersan jong kaseng UDP ban ai kijingkren ha kiren san yelap eleksyon sa kawai pat ka khubor lapun long ya ka program ai jing hikai halor ka jingsong kha khna bat kiwei ka Village Defense Party VDP yong no ha ringkat ka jing yatri lang bat ka Jowai Police Station ka lapun long ya ka jing ai jing hikai ban yakun persya ya ka jingsong kha khna ka jing yada ya ki khna na ka jingsha thombor bat sha le beng ne ka poksu aks cybercrime ka jing yakun persya ya drugs bat kiwei ki jing kta ha ka imlang ka salang ya kane ka jing a jing hikai ka balapan long ha ying dorbar jong kasnong yong no ha ka sngi sa jan lawan ya simben talang ru da ki khna ka school SSA UP school bat Presbyterian UP school yong no ki kmi ki pa jong ki khna school wahe snong yong no ba hu ping bang WDP secretary uba man chua klem bat kuei kiriu rang bak snong u circle inspector u belong ru u officer in charge ka Jowai Police Station uba sonde manar u si woman PS kong i kharparan DCPO ba es pasa kila ai ya kijing batai kila batai ya ka an protection of children from sexual offense pokso ka ba ajing yada ya baro ki khna kanthai bat ki senrang ba hapo khat prasnem karta na ka jingsha le beng kum ka jingle klem okor le bi ijot bat kiwei ki kam thombor bat ki kendon ban pensitom ya kinong le kam sniu ha ka baya dei bat ka cybercrime bat ka security ka baya dei bat ka jingsha thok sha syukor leng ba ki internet bat ka jing sengan jongka lakan tu ya ki khna kumju ya ki kmi ki pa ban dapet tu bat ban long ki bahusiar bat adakar haba pendon kam ya ki mobile phone komputer ban lai na ki jingsha penbi ha ki riu sim kabu bat ban kiar na ki jingsam ya ki OTP pin bat kiwei ki ba ki briu ki bom itu bat ki ba supun ban penbi ban yo ya ki jing ai sngubha ni ka pisa lapen suturu ya ki khna ya ki jingta jong ka jingsong kha khna laken tu ya ki khna ban kiar na ke jing song kha khna ban lai na ke jing klumar ha ke jing mut jing perkhan
kajing du lat ban pule ka bakta ya ka koj ke khia jong u lane ka khna lahi kairu halor kumno ban ya kun persya ya kicing sniu na udrox bat kiwi kicing di pen bu an ki bakta ya la de simen bat ya imlang sa lang kublai sibun ngin sai sempat ha kiwi ki kubor